ban ya thu yang mo ka ai kata ka thong jong pi wan man ta na du shiterik mo jong ni ubnai Oktober pil awan hang ne po mandan malki ka ai kata ka jing kwa ka jing angnut jong pi kom ki no hikai SSA hak ba pi poi hak ni ka jaka ka ai kata ka jing kwa jong pi ban pen sngau syaka sarkar la ni ba pin la ban sai khnang ba ki pat ba nong snong jong ka jalaru kin ya tip lang lan ni kin ya so thu ya kata ka thong ka objektif ke jong pi Di subun ba naman tayo kini nagkong siap kateng iwan patap ilpang ngabat kemujung sekali jong nika all Meghalaya SSA School Teachers Association kau i kajing temu ka ba ngi wan hang ni mar kum mga ganit hui pi na du ustam arja fundai nilabu iki memerdam na kabenta ba ka sarkar kan enhance ya kasari jung mar ba kini sarkar kadep na du ustam arja perahu arja sipau arja khalai arja khanriu mana kal lai saus nem kai ju ka sarkar se pen kiwe ka bainong jung nri hai ka nadu arja khanriu pade selu sahadu gini kisi menta pade ngi mat ba kamsim ladon ke jingkiu ha ka badi wat meka bainong jung dari lor kata kan rem ba ngilasem jing kinoi kai ban penbiang ya kijing don kam ka yeng kasem ke kam tam ha gini kisngi kata ka jingkiu dor jong kimar kimata kala poi kala siapa pala ila benong dia lor kata kan rem balong ba ngi sudei ba kumbo julong lem ya kipor ki beladep ke sarkar ngiru ngi kwa balong ba ka sarkar kan sim lem ya kaldi ban perkiu ya tulok cukup bangila ai ya ka deadline ladu ka gila pernah apa iba nadu nyau tarik jong upunai September aka jelang jungi ko nok soy ilabu ya bu por ya sarkar bahkan sim ya kan kabenta bahkan le yangi hapo jong kalai putrik tiadin kalai putrik pede ngila sim ya karai ba ngin syong ya ni definite strike hang ni hapo na malki haringkat buat kini kiperlok jungi bana po karwil sru kiwan lang sadu sini sapo silong bane simenta ya kanika sit in demonstration kani kadi kajing dawa ke batang kawai kalong ba kadi ka sarkar ngila ap la prasnem bat kadi hok yangi begini ya ka jingkiu yang banyo ti pila bania thu yangi hadu menta nadu menno usnem ayu ba ka sarkar ka penkiu khadu ya ka bainong jong pi ka usnem u khadu e ba ka sarkar ka penkiu bainong juni kadi ha ka PAB jong usnem arja khanriu khatnyo dan ya usnem arja khanriu ngila banong de ya kan ni nadu arja khanriu hadu kini kisngi pemerintah hadu ni arja arsau ngim semelayo ka sarkar kam sepela penkiu wat stengkaru na ya ka bainong jung ti pila bania thu ingi knet babu ya tu ka jing ya ki haus nem arja ko ar mo ba ya mi paj ba long ka ha ka tu ka jing ya ki ka dei nam ta ka e ka tu ka jing ya ki ba ya bun bha mo ki no hikai haus nem arja ar haus nem arja ko ar ki mau bulan Julai ka jing ki ang tu ka dei na ka benta ka jing ingi semat ya kan ka jing sa set tulop jungi ingi si ya keren buat ngila nakaliang jungi ngila pa ro representative sapo MH Sardi ha ka beri bakani tiga tu sama ajar ko ar ka dehi na kada ko jing sa set tulop jungi mun suang semat ini sa set tulop ndrei ni sungu lingba ka jing interfere lang jong ka sarkar pedeng dekat ka sim kya lang jong sarkar Meghalaya ka jungi kumbalong haidu ni kisi ngiyo ya ka tulop ka ba ngiyo ya ka tulop manu benai te kamut ni so thu ba ha ka tu usna marjat po ar ka jing ya ki ba ki no hikai ki ya mi paj ba ha ka tu ka por ka dei ba nam ta ban release ya ka salary ya ka salary pending salary ono mo hadu kan no banai tu ka por ba ka sarkar ka tu ka kapat ingi san benai menta te ka layat be menta te ka ngi sungu ya ka benta ba sarkar la sim kya sha te ha ka tu ka por ka jing dawa na kalian jong pi kom ki no hikai tang ya ka jing pen kiu ka tulop ne ki don bat ki wei ru ki jing kwa ka jing dawa demand ki jungi ki bon bha ki demand ki jungi ka wei ka baning kong ka bangi bo akhmat em chwa ka de ka enhancement de ka phase wise regularization ka e-transfer yang salary ki jungi ka bangi leo teng ho sem arja khan nyo nrei ngi sa pan phai byang sya ka SMC account den rei ngi layo byang pat ho arja apply debat ka pakhat do ka de ha ka bede bat nika pending area ka jungi den kini ki area ngi layo ya ka e-transfer ngi layo dementa ka basa ka de saka enhancement but ka phase wise regularization dan apa kini artli kimat ngi kumkinon kai ngi sim ya ka enhancement ka bakhmat nomor beli ngilamat la prasnem ya ka jing bom sa pan kiw ka ni ka bainong ka jungi de ngi dawa sya menta ya ka enhancement Kamu ngila so thu munta namar babun ki paj ba le se ki so thu bakla mo ki ong ba
ka jing yakhi jongki hos na marja ko ar kala long successful kala job kamut ba ngi so tu shai ba ka jing job ha tu kapor ka debit tang ba ka sarkar ka release no ya ka salary ka basan banai hanrei ki jing dawa ki jing thrang ki jing angnut jongpi kom kino hikai namta sibun kita ki jing dawa ki jongpi kamut ba 4 urlong ka weiru Oh, em kadi namar pali haus na marja ko ar ka jiki khadu bagnya sementara kadi haka jing sa aset ulap ujung. Den renan tu ngi kumol oi pin pasnak ni songo sarkaru ya kai lat kilti baklasim telor kata kanong rim ba na kini ki atli ki matru ngi lesong bisa arba bar ngi sungtu belong ba kani kan enhancement kadi ka bagi sudon kam ha kani si momentan marbeli hatli snem ngi klem simlayo ya ka ba kiwi ki sarkar manchwa ki set pen kiu haman ka lai ba saus snem oke te babu pila banya tu kendiat hawe de bet kan ni shop pin sim ya kan ni ka senjam hang ni de ba wan sini na kalian jongpi pila don em kejing pensengau ni kejing ya keren syaka department ni syaka sarkar lomba kin penurlong no kita kejing dawa ki jongpi kumala batai pin basdang mene namar beli ka ni ka isu jungi kam de ka isu batang menta snem mo kam de ka isu ka ba menta snem hingi dawa menta snem hingi hi reka ni kejing dawa ka bangila samet gi memar na mo pero kidon ki kopi berngiru nado usnem arjar khandai namar belas ni sim hau arjar khandri bangi kiu tulop hau arjar khandai den berap lais nem yang ngila tho sibun li memardam syaka sarkar nak banta bakan perhat biang nak banta ban kiu biang ya ka salary ke jungi ten reiter nado arjar khandai bangi tho i memardam ke jungi per ni i baka sarkar kamlok serius hak bede banika isu ke jungi jadi halo kata no rep ha kanika CEC bladep ha ka nyotrik jong benai September ke bangi lalong hang te ponong soin ngila sim ya karai bangin ngin persang ban ada ngin persang ban bu no de kendon di bakam teng sarkar bat lada kam la ban ai kanu ka kam sim kanu karai ngi larai ban mi madan jadi halo kata kanu rem banadu sitarik hadu kani kasngi ngi adon hang ni apa madan malki oke tu babu kublai sibun ya kita kijing pensai ki jongpi ngej kam baki pajba arukin sotu lesekin sawan ban ai kijing kersan ban ai mensim ye pi hang ni mo namar ba piwan ban dawa ya laga jong ka hok bat pilong kom kita ki paya ki pila nam ta ka imlang ka salang ban sam ye kata ka jingnang jing tip nam ta ki khon ki ti jongi te babu namar ba kidon ki kubor ki bangi ui ki sngi ba kadon kata ka kenhun jong ki no hikai ka ba kimi arliang mo kajing dawa na habdang jong ki prano hikai hatu ka dei ni ambabu kajing sisa mo ba ki no hikai SSA ki don arliang hakata ka association lani ka arkenhun bon dawa na kaliang jong ki no hikai sisa ka sarkar habai di kan ni kumbaga mo hoi ngamla banlen ki don arli ki association ndrei ha lingba ki kerteng ki jongi pila ban sothu khamha lingbai kerteng ki jungi ngi ide ki ngi ong kita ki All Meghalaya SSA School Teachers Association bat kuma PE mo lingbai ki yu ngi bakadan sakoi pat ka school association ti habe dia bat kan ni ngatrai kan khamshai ba ngin define ya ka definition apa deng kata ka teachers but ka teachers association but ka school association ngi te kumbolong ki teachers association hite kinongkit kam jungi baro kide hitang kino hikai bat ngieng ru nak banta ka kya kason ke jongki prano hikai ngim sim ladon kino ki pat ki benabar ki bangin la banong member hangi bat ngilong hitang prano hikai bat khamtam kadau ke jing seng ya kini ka association ni ke jing shale ben ke jongki no hikai SSA ha ki benta po per jong jela ki babon ngilamat ya ke jing syabe kam ngilabon ki blamat ya ke jing syaot tulap ke palat liam lingba ka jing ya terlilang ke jungi prano hikai ngilala ban nyerap lem ki parang kai ki ban kijing per ki bala syak terminate na kam ki bala syak ot tulop ki bom jiyo tulop ki benai te kumye kini ki jing ki bangi mat parang kai ngi kadi ka ngi ka kaseng ka jungi kay yang kata kan urim bangin ni asis ngi rap lang iwe ino kai te bu khnang ba kanlong ka ba syai mo na mar nga tharai kadon kam bangin pensai khmat jong ki paj ba khnang ba ka ki pajba bat ka sarkaru kin sotu khambha ya kata te long apa pi ong ba ka kani ka kenhun ka ba wan manta ka long na ka kenhun jong ki All Meghalaya SSA Teachers Association dei te kamut pidon ar kenhun na kaliang jong ki nongtre hapo SSA ka pamut ba ka wei na ka naki managing committee association
bat kawai naki no hikai tilong ka ai ka jing ya pi kom ki no hikai ka ba phimla bania so lang bat gitu ki association ki ba ron daka managing committee jongka school Kidon ki khep mo mo itu ipi mdei bangi ong ba ngim ong bania trenang Kidon ki isu ki bede ba kinoi kai bangan seperti mai ipi house nam arjar pu aru habai ki maki nak benta ka bahar miat kinoi kai ngi sim bentalang tenre ka eipat ka ba pelong ngi bagi nom ngimla bania don bentalang pelong ba ngi lada subuh mentah ngi weu noi kai ngi syak le benya kan no majing beti kidon ke majing beti ba bha e andre kidon pat majing beti ki ba ki banyon benya ki noi kai telenge don lang kan kaju kan hun kumnungin ut syakitu ki noi lam ki ba khmat ki bene ka majing komiti yang lor katak no rem ngi yang ha kan no rem belong ba habangi don hi pernah kai gini ya telihi pra noi kai to ko blai sibun babu ngi kit bok kit riang pi ba ki jingdawa ki jongpi kin long ki ba seiso bat ba ka sarkar kan sa ai kan nu ka respon dan ne kan nu ka jubab ka ba desi kala ban penhun lan ne ka bala ban penulong nam ta ki jing krang bat ki jing angnut jongpi kom ki no hikai